National Commission for Women MCW haka arpau tarik nai wing arhajar arpusau kalale jingo yakawe kalong kemi ke basha thang hau kurem jangka ubala tip kerteng kemudah hundekhar kabala jihala shibanai mentah kani kalong kemi kadang sha sumar mentah civil hospital Shillong habai kran shikilat pathai khubor bar ka member National Commission Women ka kong delina khongdop kalaya thu na kalyang ka National Commission for Women kan pentikna ba kurem jangka ubale yakani ka kam dei banyo jamin na patok ka kong delina khongdop kalaong ba ka commission kan yad bat kan budin bat kibor kaan haka jing toket ban pentikna ban shim de kisen jam bateng persha ya ukurem bat ya kibahaying jong ukurem kibasha keno don kti ban buri yakani ka kam paman persha ya kalong kemi shu ka kong delina kalaya thu ba ya ukurem jongka lakem de kipulet bat na kalyang ka commission kan persang kat bala haka bor ba kadon ban pentikna ba ukurem dei ban yo jamin katba kalanot kadang don hapedeng kajingsha sumar ngala iyo bani keren bet ikemi jong ihi te ki police kil akemi idan mentah judicial custody te nakalyang jong ka commission ngin persang bet ba lakum noro ngin nam ai jamin in persang mani keren ban bat shwai u hadu ban longkat kum kapor kan kat kum ka procedure jong ka code lane jong ki police namar uni ubri ula de u habitual offender omde hitang menta sansnem mensuaru ula de shoy khon but man la kapor u attack i dakinar daki kat ki panon gitiar haying hasab tang ba i pade im note ban wan sakmat ban complain ni kani namar kata kadi kajing bom tipi bat kajing artatin bar kawairu kadon kata kajing lerai ledangan lej ai mudui persya ayo lok jonga ka imlak sa lang jongi kan hukum no tikata kadi kawai ka bang ngingim la ban batai mo ye kajing shem jong iwei pa iwei ibriu balai imwan sakmat ru ngimla ban penbore i namar kajing lap kajing shem kajung i tang mai hi basuthu ngingim la ban penbor la ngim la ban ong ba phiri ban lebe kumta phiri ban lebe kumta namar ki long kemi hi barobar shani lani shathain du thoru kalong bit yaki ba mentangan ai complain ni briu haka bakhadu nga habi ban song lang batu kata kadi ka jing ka ba ni shem ba kilong kemi jongi ki salia ban wan sakman happen pan ki APR tingi jupan hi kumbaga omene ila sim somuto nakalim ga NCW bar hapo lai singing sa yo hi ye ka report na kinigale police ani na genge hilis na office jong SP sa yo ye ka report. So after informing them, we leave that part to them. So we carry on with the treatment. Em lại bên ông number ba ka burn cái đây cả kham chilliu. It means it's a severe burn. Bên ông cái petrol cái thì lại bên comment. Kat kompetisi keren jonga ba ikemi mene I ông ba da ka to ka umpnia ka dos di dok ha ning kong uthe swara ka hamet jumi adi nang ta usa the na ka syarak pat nang to ka sa imhak kabaning kong tadi kata ka umpnia hana ba idang ba atak ikhilong hadu kata ga disne na mentos Sebut kami di kijing dia